Ha ka banongkong, udang perkan bakadei kathei babriu. Henry ba ulu yashong bat boy kurim bat ka. Ulap ya kajing shisha bakadei penbanda kapurik soy. Perlong pidang pet ya kikana jutang ubawan ra asyapi ya kawai ka kana tang puris kam jong kikun kasi kara. Syapang uwei usamla ubala ya boy ka pat kawai kapurik soy. Bat kajing ya thu kana kastang kumni. Kathain sokra naduk ki menendai menshua kalong kata kathain kabadap tang de ki lom ki them ki riat ba ki riat san ki krem ki kro bat ru kumju ki lhu ki bayar. Bat hatrai ki ni ki riat ki ram ki toit ki wa ki ba pernai ki ba pla ya ki chat sngi jong ka per em bat jong kesenrai bat ki kerhu ki perten ha ki por liur ki klau kirben bat ki yong ki taplut ya ki ranap lom bat nyare pa ki chat sngi kin yok ban rung long ba kini ki jaka ki long ki jaka ki ba kenja jelam jelam bat ki ba pen snyu tengam bat nyare ba ki brew kin lek kin wan syakum kini ki jaka Henry wat la kim long ki jaka lek ki jaka wan nei ki jaka shong jaka sa ki brew Henry ki temen ki ya thu khana ba ki longpat ki jaka ki ba ki kenjak soj ne ki purik soj ki shong ki sa maki ki ong ba ki ne ki soj ne ki puri ki jukem ye ki brew ki balech shakitu ki jaka shong ki jaka sa ki jongki bat ki ju penchitom ye ki ha ki bon rukom ki ong ru ba kane kadang ya jia hatu kini ki sngi ki bamenta bat dang bon ba ki brew ki bayok kem ni ki bayok ya kita ki purik soit menendae hapo ke ilaka sokra hakawai karanap lom hajan ulom sait sok pen la shong uwei upurik soit uba kerteng uyar rengkat batla ke persa ke jong kini baro arngut ki shong ya saklang hasnong hatha ukun benriu bat ki im ki ya ki ying kum ki briwi ki ying briu hakitu ki por ki nyar bat ki ya jengai ba bat kumta om shem la don basuba ya kita ki sikni si persa uyar ulet uying shane shatai bat uyat banang batip saudong ya kisnong ki thau ki muluk ki jaka pan lek bat kunlung bat ki briu ki chu shanya ba yu uyar namar ba ulong ubarat pa kamet bat ubaklan ba kabor ulashna hang ta haranap lom ya ka wei ka lengknot ka bahe ka ba uju shong thait ka ba uju shong sngat sngi ha ba udon kam lek jing lek ha ka wei ka sngi la ya thu khana la don uwei ubriu uba kerteng usen temya uni ubriu ha ba ulyo i ya ka ni ka kon persa jo uyar bat ule iba kan thei ka haduk kata kata bat haba ula pha kali pertheu ya ka utau kunyi jongkaro ula monjur yaki ba kin ya shong kurimno kumta kata kapuri kabadai ka persa jo uyar kale ya poi kha bat usan tem yar ubapli ha ka jinglong bolui lui ka jong u shem latip ai shapang jongki kumta kajing im kajongki kayat bek kumba kajulong Henry hakawei kasngi kata kapuri lani katanga jo usan temyar kala ong hala utunga jongka ba kadakwa shisha ban bam sirkop haduk kata kumta kani kapuri kala ong usan temyar kisekpa lek penwat sirkop yanga pangada kwa ban bam usan temyar ula shimnya kawai kawat khamut ke jong u bat ula mi bak na layeng bat ula let pan ngam ya ka khlau ka sangak ka saja sha ba utip badon kikai haba ula lap yaki ula pom bat ula kho ya ka kop kai bat ula yo ru shibun ki siar kai ki badang lung tir hapo haba ula yo bon teli yaki ula wan lam yaki shalayeng bat ula ai yaki hala katanga Henry haba makapat hamar batang shuyo i kita kisiarkat
kala kerho kala kerwai ya u kala kenshi ken ya u hadu ba ombit shu pat kala stang ban kren ben ya u wow me uba beit pngar habang ala ong ya me ba men lek wat sirkop me wanra penban da ki nyut ki kensha ayu kini ki ba me wanra ya nga usen tem yar usu ang lengo haba tip shu ke ka lok chu u ka kwa endala jan met haba la wan ying u kni kalaya thu ha u ya ka jingbe chu usen tem yar bat kalaya thu lut par ha u ya ka ka bala jia baro henrei ma upan usu phu samki bat kular ya ka bakan sayo haden arsngi ni laisngi kumta kumla shai uyar ula lek ya lam ya usen tem yar bat kini baro arngot kile lek syapang khat arblang uyar hangta hamar batang shuyo i ya i wei i khon lung i batang shulap kha ula sop ba khop ya i da ka dop wai bat ula ai ha usen tem yar ba un lek ai ha kata ka persa ka badai ka kurim tengah jong bat hadin kata uyar ula pha lek no ye u shlayeng ma uru ula ko ngu bat ula stang ban lek no shlayeng marwei la marwei henrei kat ba udang yat marwei briu ha kata kalenti usen tem yar ula poi perkhat sha kita ki sier kop ki sier kai bat ula pusan na marwei la marwei hale kidei kinimo kita ki sier kop ki ba ka ong ha ka tu ka ski haba ki tu ki bangawan ai mangaru ka ong ba kim dei satia hatu kini ki long da kumnu patkeng ula kwa shikatei bantep ba kumnu kita ki sier kom ki ba u knyi jongka u ai ha u pan lek ai ha ka persa kumta usen tem yar ula luit ye ita i jain song bat ula kendet kat la kat yai haba uyo i penban de i khon lung i petang lung ba ngi ngi pleng kum kini mo kita ki sier kop ki ba ka kwa bam ula kren wei priu hangta kumta ula sop piang khop ye ita i khon lung bat ula wanra ye i shala ka tanga maka hamar patang shio i ye ita isong kalale kemen kalale snyo ba hadu don perthei shu pat kalapu tengkai ba ye i khop usen tem yar pat ula ap i khamang pan yo i pakumnu kan le ye ita i jingsong ula le bon kam shane shatai tang ban yo sentiat bat ula le ri de khop yeladi hakawei ka jaka ka babit pa katengah jong u ka perkhat tamang satang yi ita i jingsong palapha kunyi bat haba kala yo i ba usen tem yar don shu bat palakan ja jar ka yeng kasem kala sei sor bat kala loit ye ita isong hangta kadur kadar bat ka khmat jongka kala kala bak labak karniu bat kadur bhabriu jongka kala shuja kendet kensan kanu kalong ka isat met panpet kadur purik soit kaba kaju puri pero shikata henry menta usen temyar ulayo i bat ulayo pansaki dala ki jong ki khaman kane kalashim bat kalabat baro arti arjat ya ita ikon lung pat kalastang bandaj mam mat mam pat kadango ru de ya kado klem da panslem hadu bu usen temyar la shu tang ban pen haba kala labam kumta im pet pen kala le mentre men kata shane shatai badhamarang ta usen temyar ulami no nakata kajaka kaba uri yelade bat ula ong haka pleng pha wat serkop yanga da ki khon lung ban riu mo ipatang shula kha ba panyo panbam im pet kumtu wow yanga pleng phabam do breu kumtu mo phasa da kala kadur kadar kakhmut kakhmat baro hadu balai kum kaksuj khalasni ayuri ayu shish ya pha enna imshu
kum ya pa dang la sok kayap shipun ulakan shi kan ya ka kumni hadu tang banda khali ya kan nyut mat jongkaru kam not shu namar ba kadas nyaw ram hakata ka janmet haba uyar ula poyeng kala ya tho ha u ya ka ka balajia baro kam tam ya kata ka jingkren ben ka jing kan no ben usan tem yar ya ka uyar cai padai ukni haba ula yo ba ka persa jong u kala yam snyosi hadu kata bat wat la upen tengen ya ka no ro kam mon snyo tengen shu kaman sen jong ka uyar ula kiu bitar liam bat ula ying na basyong bat ula kenjak ya usan tem yar phak shikenjat usan tem yar ula telun lengkoj nang ta naranap lom bat ula kala maude artan bat ula lekne hakjat ulom jong uyar hadu kini kisngi ki ba menta ya kata kajaka basyong basa uyar ki khot kari lane kalom uyar bat kata kalang knot jong u kabadon haranap lom kadang sa hadu kini kisngi kipor bat ki khot ru ya ka kalang knot uyar bat hadu menta mene ya uta ulom ubadon hatrai lom ki khot usan temyar kakana jong uyar kampat kut tanghang ne Henry laong bahakaway kapor ladon uway ubri ubakwa ban ruspa uboju lek duway blay parabor ha uyar te hakaway kasngi uyar ulawan lek pau ha u kum ubriu bat ulakali na u ba kwa ayu uta ubriu ulaya tho ha u bat ulaong ba udakwa shisha ban ruspa namar baro shikata ulong ubaduk bat bekerdu Numa ngan ai hame ya kaba me kwa bat men salong ubarus pa Henry la shai ka janmet men lay up halang knot uyar bat lada wan u ru men dei ban shak ting satya menta to khilik no enda la shai ka janmet uta ubreu ula lek shikalang knot uyar bat hangta ula shong up shibet arbet ula yo shipang na potem pakhi kiding kisek kumba pe kala lang thari pat kawan persya syapang basyong mo Henry haba kala wan kham hajan jong u kala ja no kansan kata kajingki kiding kise bat hangta la yeng ha khamat jong u wei upseng yong ubahe uba ka khamat jong u kat kasti bat hakli jong u utenrong iwei isendukrit uta ubriu ula penyaw hitriang yalade bat hangta uta upseng ula kali na u mela ap shishamo ubriu ula kongu bat ula ong haoj kanrat kumta uta upseng ula ai u ya ita isendukrit bat uda ong de artat tu shim ye itu isenduk tu wat khung shadin kat pa mempat poi hayeng men ombit pan ple tu khilek no yat pek klem da kertiang den hadu pamen da poyeng uta ubriu enda ula poi haneng khendiat ula pen kheng ya kata kejimpatha jong uta upseng ba umdei ban kertiang den namar ba uda kwa shisha bantip kumno bat shano unlek uta upseng kumta ula kertiang den tiak bat syam la yo shu bat haba yo shu ul perkhat haladi hatu ini isenduk ibakya hadu kata idon ayu bat hangta ula kwa ban plet no bat haba ula ple ya kata kesenduk ula yo bakadon penban da kakhle briu kumta ula kendet penriu bat ula stang ban syapteng da ka jing snyaw ngiu kaba bomla ban ongshu bat ula stang ban khau tip briu tip leishu ula stang ban mare bat ula mare pran shleshnong bat artat lenti uda perkan bayo le se uta uksoj un sapenpang ne penyap ye u haden
ne hang tahi ha ka tahi kalenti ka ba umpat poi shlayeng kumta hangta ula dem krop ula karpat blai ba un penlaj im ye kemen sen jok u pat ka bapela ula laj baharu artan bat dei na du kata kapor une ubriu syam la kwa shu ban long ruspa jupon parlok menta ka jing ya thu khana shaphang uya kala poi shabakon khublai shibun